Bun gikun samla jongi kishim cham jingai palat namar kum kane ke jinglong jongki kini remba bat ka kur ki banguit ya ka ot bat ki pinkuit ya ki mai nga sai dia kundu bun gikun samla ke bayam ki alam samla bat bun sin hagane ke juk ka bamenda ki bun ki kon samla ki sham jinge benyo ya u samla u babiang ne ya ka samla ka babiang namar ka jingkein sang palat jong ki kur don kato kadnongut ki remba ne longumi jong ka kur kilong ki ba pinkuit ya ki mait barona ka kur henrek yala de pat kidanguit ya ka ut kumba ong Jesu. Don bun ki banguit ia ka ut haba ki perking palat halot ke jingkein sang. Jingkein sang jongka bun ki kur kalang ka ba palat liam menda ki kon samla jongi ki shem jinge ia ki samla ia ki ba ka ki ade bat ke jingim. Bun ki kon samla jongi ki sakut ramba samla menda kilong samla ramba menda na marba ka jingke insang palat jongi kur menda ki pinso si palat ki kon samla ngam shim kren hakaler namar ngatip bun ki kon samla ki im so si kumne ha ka jing traishitom kileyo uwe samla ne kawe samla nangda kadu kadwai ha ka jimbishar bamhok jongi kur ki ken sang ya kata ka jingya de bat kita ki kon ki sakut marwe bat kane kade ka jinglong ka bangi ong ki briyu ki koloi ben pengud ya ka ba shabar henre hapopat ki sni palat bat kaweru kum kini ki buri ki bishar kum ne halor ka kor ka jaid halor ka jingim jongi kon samla ne halor kano ka jingya de kilong ki buri ki bam kin kor uble kindia turu ka jingim jongi shimet pat kilong ki babuai tanglang kilong ki ba shonkelim kilong ki ba tam kti tam tilij kilong ki buri ba im ha ka jingim ka basiniu kilong ki ba lebein bun ki buriu